China National Council JNC Central Executive Committee lingba ba sambormi lingdo Presiden kala kentho baki pulet baka sorgar jela kila le don bor ki nongelam ki khot chung kaseng hagami live hotrek naitung aja punriu shaban long ka public hearing chung ka shri simen uba sambormi hak shitrek naila raja punriu lo ong baka seng gadap dak chung si baka chung yam rem halo ka chung sha tambor chung ki nong chung ka ilaka sutunga bat shnong rem lo thu baki nongelam ka JNC kila thu bani MNC mi ki paj ba handain la poi hom pleng ki pulet kila khaunti kerkut bat kem u rengkat pembahan rungut kinongelam bat kidkhot kaseng ula kena ro baki pulet kila bom bat telathi ya kidkhot jong JNC long bak sorgar jala kerteng jong roi kapar kala kni ek hok ya kichaka puta bat ya kaching em ginong song lo kena ro sorgar kala perngam de ki pulet bat ki bor para ban nyon ya ki bersya ya ke public hearing JNC kala bu shibun ki jingli shak sorgar kenthop ba balai lapha kerpang ki pulet na Garo Hills ban kami ginongelam ke JNC bat balai bala syabam bat syatiet tanggi ba persya ki public hearing hendai ki ba kersyan pat ki yo ik jingida ba kerpang kasenggala kenor ba ki brio bala khot ki mafia ka Shri Simen ki neut ban klong ki surok PWD kaw mawi ki pajba bat penjulor ki kali hendai omshem lale ai persya ki Shushu uba sambormi ula keno buk sarkar belayalam dek NPP kabu akhmat ik jingyonong hendai kamburam ka hok ba kecing mentoy jong ki paj ba rilum chainta ula keno ro kinong mi khman rilum chainta kem shem layada ne darangkat badu paj ba halor ke public hearing ke JNC kala ong ba kamdai ke public hearing hendai ka dai tangga government bat Shri Simen private hearing bakala banrap ru bakandang ye bitang ye kecing khi bat kad amklet ke jing shale don bor hendai ka nang pangkan mau yakini ki kam hakis ngi banwan man pau shupi ki pai ba ka e ka bala jia yang i kinong ilam jong ka JNC haden bangi layo i bala don ka jing pen i bor ba ka jing sha thambor jong ki riu pai ba nadu kinong song snong jong ka snong rim bat kinong song snong jong ka ilka sutunga ngi na kaliang ka JNC da ka we ka mensim kata ka long ban ai bor ban ai mensim ye ki prado ki prasnam ki jongi ki basha thambor ngila mi na po cleariat ban lek sha kita ki jaka ban ai mensim ye ki prado ki prasnam ki jongi henrek kumba yu tudong beseng habangi poi ha ka snong simen mah ka bangi khat ka umplang ki polis kila cross yengi da ki kali ki jong ki kumba kila ya kumba kila kumbangi dai kita kila no lane ngi dai kinong pentrim abaki pulit kila ker sodong ya kali ke jongi kila kem ya ki dekhot ki jongi ya bat yengaru ku mu presiden bat yu general secretary ya u hadu ndriumut ki dekhot ki jong kaseng kila syakem bat kila bom kila tit lathi ya kine ki dekhot ke jongi ngidap da kejing sngo si banyo i ya kene kejing long agresif jong ki Polis Mekhalia ki bom ken snapshot yang ikum kinong ilam seng balang bat kila kem yang ikum ba kem le no ka henry ka bapen sngosi shushu yang i ba ka sarkar jela ka haban wanra kerpang ya kita ki polis na do napo Garo Hills ban kem yang i kinong ilam jong ka JNC bat ban thombor ya kine kinong song snong jong ka elaka nongkhle bat jong ka elaka sutunga habang ka eka bajah ka to kasngi yo i baki pulit jong ka distrik ka jongi kilong tangkum kita kinong pen i ba uno ude uta usambor mano bade kita kinong ilam jong ka JNC bar kini ki pulit na po Garo Hill kila kembe jengi rengkat ki tiar siat ki jongki rengkat bakila phongma selede bar ngi penrem jur ya kane ka jingla jong ka police department kibala yo bor na kita ki bahalor na market kum habangi persyang banikran bar kini ki pulit balai pikem yengi halor kono konong rim pikem yengi ki syuong be yengi ngim tip henrengi layo bor na ki bahalor shushu habangi pet ya ka ka bajia hapo ka elka nongkhle ka penpau syai kedar ya ka jinglong jingman jong ka ne ka sarkar bakane ka sarkar hakadur jong ka development kala kini ya ka jakpo jong ki nongrep ki bajurep haute ulum serman kala kini jubor ya ki jaka ki puta jong ki nong snong jong ka elka nongkhle bat ki wepat ki elka ki bodon ya ki jaka ki jong ki po uni ulum serman bat om tang kata milio iru ba ka sarkar kala penpai kala penpra ya ka jingye de ya pedeng ki arteli ki elka bat kala pen miru ya ka jingye khajia put hapo kin pedeng ki arteli ki elka kabade ka elka sutenga bat ka elka nongkhle kene ka sarkar jela ka jongi habangi pet ya ka bakal le kam don shu ya ka jingle rain
Lene kamdon shu ya kata ka jing yetip lem. Haba kene ke sarkar kala le ki kam thombor ki jongka. Lengba ke police department bar kita ki mafia. Om shu habari henry kene ke sarkar kala le kene ki kam habashit habarang. Nilai i hadukat no ka jinglong agresif jong ki pulit ban khanglat yengi kinong song yengi ki ba persya ya ke sirisimen bar kenihi ke penisai bakane ke sarkar jongi kamde ke sarkar ka bapet ya baro arliang henry kade ke sarkar ka banok siliang ngi kwa ru ban bu ke jingkeli ke basai syau home minister obadan buram jongi usar preston tensong ngilayo i ba ula kran na kilat pathai ku bor ka ba ong ba om tang kinong persya ki badon henry ki don ru ki ba kershan ya ka Sri Simen ha kata kasla ka ba ar ka jongu henry ke ka ba ngi kwa ban bu jingkeli ya u home minister jongi kalong bahalor kanu ka kendon ba ula pha kem ba upha detain yengi kinong ilam ka JNC na ka benta ban sim benta hagane ka public hearing bat balai ka sarkar jela ka ban pha kerpang ya ki pulit napok Garo Hills ban kem yengi kinong ilam ka JNC bat balai ka sarkar ka pha bom pha tit ya kinong kershan public hearing bat ka airu ya ka VIP treatment lene ya kata ka jing ka jing yeda ka bakarpang bat ka jing treatment ka bakarpang ya kine ki bakershan manu ba ai bor ya ki mafia ka Sri Simen ban klong ya usurok jong ka PWD pilayo iling ba ki lat pathai ku bor bakat ba ka sarkar kadang kular ban wanra ya kata ka roy ka par hapo ka snong ka thain ka jongi hapo ka district ka jongi niyo i ba kine ki mafia jong ka Sri Simen kila klong wat ya usurok ubaran kam ya ka jing pen bha pen miat pen ban kine ki mafia jong ka Sri Simen kila klong ya ne usurok ba ka jing kili klong mano ba ai bor ya kine ki mafia ban klong ya ne usurok bat ngile i ba ka jing klong ya ne usurok kala kata ya kinong le kinong wan hakato ka thain ban ngile i ru ba wat ki ba armet ru kimla ban poisuk poisain cha hospital haka jaka bakin yo ban le su ki ban wanra kali da ki par ka kali ban pois po ki hospital kani hi kalong ka ka bamla ban pediang bar ka jingkeli ka bakrau ngi kwa ban bu ya ka police department khamtam ya home minister badan buram jongi usar prestot tengsong mano ba ai bor ki pulit banetre bar kini ki mafia jong kane ka Sri Simen ban mano ba ai bor ki ban kawang mau ban penjulor ki kali ki ba thmu ban le ka public hearing ban mano ba ai bor ki ban penmensau ya kini ki mathmu ban le ka public hearing bar ka sarkar kam dan kam ban pensyai yengi halor kane namar ngingi tip syai bade UCM dan buram jongi usar Konrad Sangma u deputy CM jongi bolong ru home minister usar Preston Tengsong bat u deputy CM jongi banapo jain cahilu masnya bahalang dahar de kine kiba ai bor ki pulit bakin long agresif hado kato yengi kiba persya ya ke public hearing bat nilayo i lengba ka jing sepriang hakilat pathar kubor lengba ka jinglik jong ka we ka audio clips ka jing ekran phone jong we ubatmu ban le ka public hearing jong ka Sri Simen ban kershan kala pau syai lengba ka ne ka audio record ba kala don ka jing thit briu ka ba 1000 shikli da kane ka da kini ki agent ngila ban ong jong ka Sri Simen ki badai ki pradok ki prasnam ki jongi bar ka jingkeli ke bangi kwa ban bu ya ka district administration ya ka state government as a whole ka senjam ka bak sarkar kan sim halor kane ka jing pendon kam jong ka Sri Simen da ka bor pisah ban yurot ya ka hok jong kinong persya bat ban pensengap jar ya ka sur ka jongi kinong persya upai ba ude ban syai ya ka jing tmu jong ka NPP ka bayalam ya ka sarkar kane ka parti ka kwa kang ban ka maispa nambo Jaintia Hills bat penklaim ya ka parti jong ka bat kamselia shu wat ban thom da ka bor tang ban ka maispa bat kane ka sarkar kamde ban klet balada upai ba uyelong kawe kamdon jing yengi bangin penklem bat ya ka sarkar ngila yo i ka jing je haki we ki state jong ka ri India ka jongi bat shaki we pat kiri le dangi don ya ka jing eteli bar ka khubor ka bangi kwa ban pha shaki MLA ki MDC jong ka rilum Jaintia balai philong tang kinyang ko ngu
jong kene ke sarkar ke bala elam da ke NPP pikhen koridor ya ka parti ke jong pi ban yengi upai ba ubala pengkub bor ye pi ban long kum kita kinong ya sai ain lene kum kita kinong mikmat bat hakajing sngotu ke jonga kumunong elam jong ke JNC baka dau ke ba pelong ya kini kinong mikmat ke jongi bakin nom khen snap yengi ki khen bangi de baki khen be baki nong jantia ki de ki briu ki ba bet pisa lene bangi bet ya kata kasbai ke rupa pat ki ong kamat ya jot kamat ya yap shato nama randal apoi ke election ngin sa ay ki da ka pisa bat kin saklet ya kini ki ai baro baka kubor ke basya ngi ku ban pha sha ka sarkar ba upai ba ula ban klet ya kene ke ai ke bala ngila syakmat ha kene ke public hearing ba phila kem yengi phila pen sngap jare ke sur ke jongi phila yurot yengi upai ba ula ban klet hendre ke JNC dalele kanum la ban klet ya ke ai ke ba ke sarkar kala le ben le kho yengi bat ngi kum ke JNC ngin ya pen ken mau ya upai ba ya ke ai ke ba ke ne ke sarkar kala le don bor yengi kum kinong song snong jong ke Rijaintia bat khamtam jong ke East Jaintia Hill district bat kene ke jingle jong ke sarkar jilla kamde shutang ke kam thombor hande kene ke jingle jong ke sarkar jilla kala pengkhen ya ke riti terekam jong ka ri India ke jongi leneng la ban ong ya ka constitution jong ke ri India but ngikwa ruban ong sya ke sarkar bangila yoi ya kirkom terekam jong kene ke sarkar kumno ka persyang ban pendon kam da kata ka bor ke jongka ban yuroj ya ka hok jong pai ba handrengi kum ke JNC nginum sengap jar ngin setu kilat kilenti kumno bangin yekhun kumno bangin yeksar na ka benta ka hok ke jongi hoj ngi yoi ba kilat don ke kubor ke bami syakilat pathai kubor ke baong ba yaj bet ke public hearing jong ka Shri Simen Henry ke JNC hi kamla ban priang ya kene ke jingkam ba ke public hearing kalong ka bayat bet nama tang kinong kersyan ki badon ha kene ke public hearing yingi kinong persya ngila sya yuroj bat ni kum ke JNC ngimshim ba ke ke bajia ke de ke jing sya rem ke jongi lene jong ki nong snong ki ba persya ya kene ke Shri Simen Henry ngishim ya kene ke jingle jong ke sarkar ke de ke jing yuroj bat ke jing pensengap jar jubor ya ke hok bat ya ke sur ke jongi kirit kiria bat namar ke jing syarem ke dai ke jing kutno jong ke jing ile Henry ke JNC ke shim baka jing thombor jong ke sarkar yangi kum kinong ilam jong ke seng bat dikipai ba bat dikiwepat ke seng bahalang kane kan dai ke jing sedang jong ke jing ile ke jongi ba kumno ngin ile bat kene ke sarkar mentang ile yo jing seneng shibun na kene ke sarkar ngilatip ba kumno kene ke sarkar ke terekam bat ngikum ke JNC ngin sa yekhi kat kibor kibadon kat kilat kibasya yang ingin sa persyang ban wat kilat kilentina keleng saudong ban pensngeu ban dawa ya ka hok ke jongi bat kipai ba kimde ban sya elam bakla hakasur ke banang nei nang tai ke ba persyang ban penpai penprai ke ke jingi teli apa dengan ke JNC bat kiwe ki seng bahalang apa dengan ke JNC bat ke ilka sutengah bat kinong syong snong jang ke ilka nong kli ngingi kran da ke basyai banginum syong klikti nginom kan randin kata pidang lek ben ngingi kata pidang sempat pidang tiet ngingi kata ke mensem ke jongi kadang rehem bat dalele pinumla ban pensengap jar bat pinumla ban pelip ya kene ke ding ke bala me ha ka donut ha ka mensem ke jongi kum ki sipai jong ke JNC bat kum kinong ilam jong ke JNC da kene ke kubor Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya